So simple ngai kublai nam to jong phi baro men para be jonga kibju sot ma be yang ni channel ke ji litip nai way to heaven kublai nyo kan ku do yang ji im ku jong phi na yai san na yai kiu na yai klan chu chu ha ji dei ke jong phi baro kham tam e nang dap dap mun sim jong kublai ha ji im ku jong phi nang la ya ka ba nang la mun shakri kham pha chu chu ya ka tin jong kublai ha ji im ku jong phi ha kan ke sim tan dan kan ai ngai ka tin ke jong kublai ka bang ko mun sam na ko ta jong phi kan ke por nam ta jong ilang baro ka ba yo snow ya kan ke tin ning ba jong ke channel ke jong ilin ti nang way to heaven ban ngai skam ning ba jong ke tin kublai da yo ku do ya ji im ku jong phi ban ning ba jong ke tin ke jong kublai ngai skam ba pin shai ang yo shi ji shai ji so tu ha ji im ku jong phi cũng nó cần cái bằng những cảm ơn em cái chị em có về đây cái chuyện và được play vào mong làm gì để hai cái này si cái vấn đề nó còn là sam là cái tin cái dòng bên là cái gospel cái chữ Yolis là nó còn real cái life for life cái này cái gospel cái này cái tin các bạn những cái cảm hóa bằng sung thu cái này cái important hai cái chuyện cái chuyện cũng chỉ Kristen khám tâm này cũng chỉ bằng cái này cái tin cái important hai chuyện này boleh bawa important nawar hang ni ujisu uyat hu ujisu tersasilang ni tersasilang hang ni kan khot lapun syai lapun iba ujisu tersasilang ni tersasilang bat ni habya nang ni hapdeng kadon ai ka ngin hap cross ya ni ka badan hapdeng de lata ngim la cross ka ding ngim la ban poi sha ujisu kris ka bumun min hap sotu ha makani ka dukhat ka kran ba ujisu dal shani shishlang ni dal shashlang nasilang ni ujisu ongba nei wat tiang wat ku fly wat shop tiang ngang dan dekat kata ka dikicing kular ka jong dei ujisu unum eno ya ka jim ko jingi porobor uya dan nang ya dan dekat porobor uya kersian ya ka jim ko man la ka singo dite ha ka ni ko pom ta ka tin jom le ka ong kum na ko ngalakren ya kini ki ru hapi mapinyo ka jing suk hanga handrai ha ka ka persai pinyo sibun ki jing jenja handrai tolong slor pingang la jom ya ka persai pe hangni ujisu ongba ka jing suk ka dan hanga ujisu uyang nasa silau ka jing suk ka dan hanga handai ha ka persai pinyo sibun ki jing jenja kana ma sibun ki jenja handai tolong slor pingang la jom umun one way sanga fokus betang hau jisu play jimun betang hau jisu wana play hangani ka porthai wana play jimun hangani ka porthai wanum ikwa jongani ka porthai wanum em ya hangani ya ki jongani ka porthai wanum be ki jongani ka porthai nei pe ya la jong jing play jimun pe ka khot ki betang se ujisu le chate o nga ai ka jingsu ka dan hanga ujisu amru nga ai ma ka jingsu am ma ka ta porthai ka ai nga ai ma nama ka jingsu kam dei ga jona amdan bala ba ai ma ujisu om ka jingsu ka jonga nga ai no api ti ko ki para be ja ka no ha ni ko pom ta ngap ha ani ga dei ga jinga den ti ka ba don kam ha ka important ha ga je bu ji kham tam le ha kum ki ni ki si na ma ni em ha ki ni ki si ki ba khatu ni ya ga ni ga jinga den ti ni lam ki ba don kam ha bon ki breu ki ba kla no ha dengan ni jinga den ti na ujisu ula ter sa te siliang ba ni ran sene siliang ha per khap den ga ni ka porthai ani ka porthai pitim na ka porthai don ayo ka porthai ki don na dong sha dong ha ka porthai ka bumut ha ka porthai snap ha ka porthai dan ki kmi ki pa ha ka porthai don ki man para ha ka porthai don ilok ki khon jongpi ha ka porthai don ki porlok jongpi ha ka porthai don na bara ka ki ha ka ki ba ki ba thon ki jongpi wat ha ka porthai ka don ki ga do ka jongpi ha ka porthai ka don ki so ha ka do ka pra ka do ka don ki ki jong ka do kubun hakani ko porthai ki don ki tang jong ka do sudah hakani ko porthai te ujisu uyang shani silang om pi dan shani silang pi fokus be pi pelajaran tang ha ujisu ke pi ndai ba pi pelajaran hakani ko porthai kai ko ban hakani ko porthai wana pelajaran tan wana be ikni wana ikwa ikni wana imru tang hakini ki jong ni porthai hande ka jingpur khat ki jing thumu ko jing ka dai ba bagi fokus ya ujisu ke Gabon ni kecing thumu kecing ko ajing thang kecing ke debet tang ya uji su ka bangi dan kam ngin habia ding magani ko nakra bi uji su om haka gospel jong Lukas ono khasa du kan ba apnu om na om lemna ubre u isi ya laki kmi ki pa man para ka to kilok ki ko kala ka tanga wat ki khun wat ya la ka jing im lu om la
mau uban long ujung uban yo enga uban siam enga tapi kemudian min hab kita baru nama kita baru hakado kita hakado haba ya daibat nakam taka mensempat haba ya daibat hakajingnya dai ke kenja mensempat ke tang uji syukur ni habu min hab leji mutang syau ni hab terang bagi uban ni hab wa tang yo hab ko ngu tang yo hab ni syakri utang habut tang yo syuya wat ya kan ni ka dor nak tahu upol nak pulang merau iya kan ni ka dor kamde ka kan ni ka dor ka ba semua kan pulang akan lang kenrat kan ni ka dor ka di pulang merau nak tahu bangan yo nak upol no ba ngabe sya persya kadak ka jingkot ke basyaneng kemudian ujisu ukot yang ise ukot ini syane ka jingkot ke jauh ukot ke basyaneng nama ujisu udai bananeng ngi ni banapo ngin hable kieu mangi ngapi ka Bible ko anda ujisu unwan hial sakendo unwan tang hafun ban ngin hab kieu nakane ko persengin hab kieu hab yasin ban syembol ujisu Kristus hasun tang de katin jom de kakan kabamut ngin ha fokus tang hau jisu jimut phat ke jingi baro hau jisu idan kamat pun kelador ya la di om pol naka rom ngal nang bakhat adu kan ba ar om nang ba wat pun srim la di bakne kani ka perthai ka be tang ki jong kani ka perthai ka be tang ki boro ki jong kani ka pe ki boro ka ikwa ka kran ki jong kani ka pe ki jong kani perthai andai yangi kambe yangi kidai ke basaneng ni nama ngim dai ki jonga ni pare uji su la ong pa o kidan ka plan di film dai ki jonga porte ngala jet ni ni dai ki la jet ji dang kris dai ki la jet ji dang Jesus Christ na ta ngim dan kam bengin fokus ngim dan kam bengin khusla ngim dan kam bengin arta te lang ban ikwa ki jonga ni ka porte idan kam ya ka dai abo uji su la le ban tu khra na ta uji so nga ka Jesus ka ran nga ka shani shiliang ki sini habya ning bahani ko kan mau kan ai ka perthai ka di tang ka jinya denti ka jongi kam de ka yeng shong ne ka jongi ka di tang ka jinya denti ka jongi kabun ngin habya na ka ka perthai ngin hab cross ya ka anda lakut ka ka perthai kabun anda ngila lek na ka perthai anda ngila klar na ka perthai kabun ngin salek kin shashilia ko ki palabna kat bangidang dan ngidang em ha ka perthai kabun ka di ka tang ka jinya denti ka jongi haba niyan denti ngim den kamin bengin lakmiat ban lek ki borok ki jongan ni ban snobha ban di ban enjoy ban ikum ta ngin hab ban ken ma ba kan ni ka jinya denti ngin hab ya ngin hab lek ka yeng shong ne ri ka di satai ban uji su Kristus ka yeng shong ne unjungi ka di ban uji su Kristus ko ki palabi jang ka nang ha ni ko pa ani ka khot ka ai men sim na ka ta ka chim ka jingi ka ba kum nang small to bangi dan na silang upol kan pa naman syang ha ka ni ka met na tangi syang ya khlat bat uturai tapi kat bangi dan ha ka ni ka met ngi nang syang ya khlat ni la nya syam bi uchi su anda ngi la lek na ka ni ka met ka jongi anda ngi la khlat ba ka ni ka do ka jongi ni salah bi nya syam bi bat uchi su Kristus ko ki palabi jang kat ba ngim pa ya khlat pa ni ka do kat ba ka pa de ka po jingi ban lek na ka ni ka sla pa sai in hapun bet ala de in hapun krak ala de in hap ya ka lenti ka jongi nama kani ka de ka lenti ka ba ngapan pi ka bangin dan ka ban ya kani ka de ka lenti ka ba wei ble ya dan ka ban ya kani ka lenti ka ba ka na kam ta jonga de pi kumno ni ya kani ka lenti ka ko porse nama wan ple jimut than ki jonga ni ka porse na yonis on naga siti ka baning kong ka jong naga lun ka pa lun ka a ka ti ba khat nyo hadu khat sam hadu khat nyo na ba pi wat kita ki jonga ni ka porse gumu wat ki jonga ni ka porse ha ka porse ni ki jing pa abrai ke jing pa abrai ka do jing pa abrai ka khamat ki jing salam thalash pang ka jing ki ba kim nong na ukpa na ublai kim nong kita haba kim nong na ublai te boleh pat ni kita boleh pat ni pelai jing kita boleh pat ke ba ni emma kita ni yai malai sa kita boleh ba ini kwa kita ki haba kita kim nong na ublai kita kim long na ublai kita ki long na usaitan te boleh pat bangi kwa bangi em bangi sultan bangi benar bangi kita baik ni benar bangin kita bun ki beli ki benar ban ya la ka jing em ka bakan jadok ka jong ki ban put ya Kristus nak ra ki bun ki beli apa pi ya la ki beli pi slok ki beli pi hikai pi snai pi kentu ki beli ki bun ki beli kim la boleh na ki bunut ya kan ka jing em ka bakan jadok ka jong ki bunut ya kan ka do nak ra ki bunut ban kan ka do nak ra ki tre ban wan shau amen dai ngan ong pi ki la jit ki jong beli yem skam nama tang kita belajar pengertian jauh tang kita belajar kan
kinyo ban rum haka hima ka jong pe tang kita ki la jit nama sibur na khot tang khindiat la jit ko ki parawi ja ba kita ki khindiat ngan ong ipi kita kan ki ba pun khre ya la de kita ki ba ye dei kat ku ka mon ki jong blai ke ki ba focus ka jing mo jip khat ki ka de tang uchi su kres ka jing ya nanti ka jing khme nanti ka jing karman ka jing ki de tang uchi su kres kam de chu ta ka wai pat kalat kan kam de chu ta wai pa ka jing mo jip khat ki tang uchi su kres u David aka sam ka ban ning kong ka khat ka al om la ka jing smau ha jong o ka de haka hukum utara bahkan hukum tersinya si upat kemudian kajing semua bahang jong utang belasah jet jong boleh udai berbalapor hak hukum ko jong hak ketin ke jong boleh hak man ke jong boleh katakan tadi tang kita ngi bila sajet tang kita hin banyak benrum hak ta banyak ben let ben siam pada Jesus ko ki palabi itu nak kau nang uja kau open kan mau ru yang ni nak siti ke jong nak nang besar dekat banding kompet tu om ba kato phimte ba kata ka jinga lok bat ka perthai kalong ka perlong ki nong shun ni ublei kata ka jinga lok ka perthai ni perlong dala dia ki nong shun ki jong ublei baik ladang ni i jak ni ka perthai ni fokus ya ki jong ni ni be ki jong ni ni ikwa ki jong ni ni im tang ki ki jong ni ka perthai ni perlong ya ladi ki nong shun ki jong ublei ci shun yang ni ni perlong hi mangi in nong shun ki jong ublei balai kutip nan nama kani ka do kani ka jingong perthai kam ju pendem ha khwa jong ublei kam nu pendem andai ka pen khraw ya ladi ka pen kesan ya ladi bat borobor ka ile persai ka mon ke jong ublei nama ha kani ka do jingong do ka datang ke jingong ler ka jing bang khut ka ba pendap kin ya ka jing bitar ka jong ublei ka ba pen bitar kin ya ublei nama ha kani ka do kita ki baru ki baru blay so to nat kita baru blay haka hima ka jong blay kan nak bandung kita ki baru upol ong lupa nak siti ke jong us ki Galatia nak nong pa san nak khat ba khat kindai tel kita ki jingle jong ka do ki long ki ba pau ki ba klem ki bang khoi ki jimani blay tha kum ta tel bat ya ki ba kum kita ong upol haka hima ka jong blay ong dan jaga om dan jaga kita ka hima ka jong blai ini tang ki bakum kino kinyo nama tang kum ki tang ki balai ka mon ki jong pa jong ong uji supir naga masias ka nang banyo naga dekat ba arpu ya arpu la la kan kata batang ki balai ka mon ki jong pa jong ba ham nang kita ki banyo rong ha ka hima ka jong blai eko ki palabi itu uji su darshan sisilam ni da sini kan mau kan ko percaya ka ba ke ditang ki jingat nanti ka bangin habia ha kan ni ka jingat nanti ting ngila ban kendu ke jing jing sejar ngila ban kendu ke jing sibun ki baru aku jing pajungi ting ke jing du jing kerman ting ke jing sosi ke jing tangan ke jing seliang ting ni kendu ke jing pang jing sitam ni kendu ya ke jing long marwai hendai kita baru pi wat pelet jingmut kita ke tang ke jing nanti hakal nanti ke jong pi fokus ni dei ban pelet jingmut tang ha uji sukres tang ha uji sukres ni hap tun kamat pelet jingmut pat habang pelet jingmut ha uji sukres Jesus Kristus punung ena udan hasinta jong amen ko ki palabi cha ka nang hakani ka pon ta ka krin ki jong blai ko ka jing pa ra jong ka do ka pelong nong shun hakmat ki jong blai nama ka jing ra jong ka do kaya lam isi ka jing yam ane ka jing pa rai ka jong mun sien ka di jing im ka ba pha pat ke ba kaman ringkan uji Jesus ublainya unkur ku nam ta jim jong pi ko ki palabi cha ai ke jingat dan tiga jom yang kani ko percaya wana mian kum kita ki breu ki ban imsa kani ko percaya ki ba ye tan kani ko percaya ya pendap ya ka ya la jong ki mana thang ko kita wa ki pe pi kimit insya uji Jesus unang pelong unang bencana ya ke jim ko jong pi ublainya unkur ku yang jim ko jong pi ko ki palabi ba pinang la no uji jong ka jing su na ai mga ang ba ta ka percaya ka andai ngi dan sensasi lang what tiang what is life what arta tien hidup yang ni ka percaya tolong sulur ngidan kantang balong sulur ka Bible porobor ka kuntu ublay kuntu porobor wong tolong sulur nama balai ublay kan ada musim ka jingtingi wai ka musim ka bor musim ka jinge pa ka jing la adakar ublay kan ada musim ka jingting wai musim ka bor halal ka bor halal lade ka bor bangila ban job ban yu halal jiki musim baman baro kidan ka bor kidan ka authority ke jong ublay rapan ku boleh pi boleh ke fin artatin wanam artatin pendap ya la jong jing mana thong ke jong pi akan ke percaya dak ba
phai pi phai tang se uji su pi khimi tang se ka jing pin em ga jam uji su ublei ni aban ku nam ta jong pi ba ro ha ga ni ga pom do ublei ni aban yara ban ku sia ni ga jim ga jong pi khan ta me ko ki pala bi ja ai ni la ublei jing wa tang se uji su amen ublei ni aban ku pi ni doi ai ngo em ko pa ga ni ga pom man ta bu nya ga ni tien ga jong me ba mila keren ko pa be isa ba mela sa silang ko tangi kita sa silang kita me khat engi ko tabe bagi long ki ba slor ki ba khimi lenti ki ba khimi tang sa jing em ga job ko tabe try no ka thma kham de gi de job ko tabe try ko khu ma me ki ki himmat para be ja ki ba yo snow ki ba yo i ba ki ba snow ki ka tin ki job ba ki ba pdiang ko tabe ai ga no ka jing khu ko jama ta job ki ba ki nang yo mat ko tabe ya ga jing slap ja kun ko bor ma me halo jing ki ba ki la man job ki la man yeng sam ko ba kham da ki la man ndat ki jing ma la thong ko job ki ko tabe daga jing lam ti ko mersi mo kurku ma me ga ni por ma sa baro na ati sha me ko ta bi rakte jesu na doi amen oblai ni abun kurku na kam ta jong phi baro amen